Hello, perlok brong Madiang subhai pi sin hangne ka channel ka jonga da ka jingkar parit ka jonga pi baro ki Peit ya ka video yo lese don pedang jong pi gi brang wan thamai ha ka channel sngoba ai ka kyrshan ka jong pi da ka ba pi share like but subscribe ya ka channel khublei shibun baro ki Peit ya ka video nganget lengba ka video ka ba bentar saya lyngoh ngan ta ga daw nga kerpati pi baro ki Peit ya ka video sngoba ban ye Peit hadu banakut phin sayu isya ka jing phala hapoh jong ka video bat phin saya lyngoh ngan wat ma piru ki Peit ya ka video namar kawe ka bat kala iaid hi hapoh surok khlem don banyak ya ka te ka bat henre kala dabau hi hapoh surok kataru undai haki surok Shillong henre kane ka video ka de hapoh highway ki surok bahe henre ka te ka bat kala dabau hi khlem don uta ud nongñiah ya ka bat henre kala dabau hi kalong sisa ka ka ba khampla ha kane ka video mensua ngi yo i tang haki film baki kali ki iaid hi kum ka film Tarzan wondarkar henre ha kane ka video phin sayo i ka bat ka iaid hi khlem unongñiah lalong thik kum hap ki film henre ha kane ka video ka ba menta kane ka jingja ka ba sisa omdei kum haki film henre kala longpat thik kum hakatu ka film Tarzan wondarkar phila bansa ki dalaki jong ki khmat ha kane ka video bat sia Petru ha du bandakut jong kane ka video khublei shibun ye phi baro ki Peit ya kane ka video te lada phikwa ki video ki ba khampla ki jingja ha baro ka perthei sa subscribe ya kane ka channel basa like ru sa share ru khublei shibun ngin sia kendupat next video